Mynta ka sngi Palei kaba dei ka 29 tarik bnai April snem 2021, kane kawei ka video kaba la mih napoh ka ri Myanmar ka la saphriang stet bha hapoh ki social media, hadien ba la ïohi ba kine ki KIA Independent Army lane kita ki sipai kiba long riew shimet, ki bym don shuh ïadei ei ei bad sorkar, bad kine ki dei ki sipai kumban shu ong noh kum ki seng kai khlaw, namar ba ki ïakhun pyrshah ïa ki sipai jong ka sorkar Myanmar, hadien ba ka sorkar Myanmar ïa kaba mynta la synshar da ki sipai ki la leh donbor bad ki la pynïap pathar ïa ki paidbah ha kine ki bnai kiba la dep ha kata ka jingïakhih kaba la don hapoh ka ri Myanmar. La ong ba kine ki sipai jong kata ka KIA Independent Army ki la pynlong jingduwai bad ki la rwai kata ka jingrwai Khristan namar ba ki dei ki Khristan. Bad la ong ba kine ki la rwai khnang ïa kata ka jingrwai bad pynlong jingduwai kum shi bynta ba U Blei un don ryngkat lang bad ki ha ki thma ki ban sa wan pyrshah ïa ki sipai jong ka ri Myanmar. Ate ha ong ka dang Yehowa U Blei ka shah nga shora u Blei. Bad u Yesu Khrista ki la khap la jeju ki u ya. Joi ka wei ne shna ku ka u nang zum kulu ba ki kan ka ong dang shunai. Lai sum tik ngai Blei ka shah nga na jeju nang se ko. Ya ka ki kan ko na ande. Umi sili ga de yu ana kun ana ma khan cham. Ane wei on na le ngai. Duba ni, ni suni, ni lum ni, yong an sai mung. Un ba mun na shang su ya, mung ti nga an sai mung. Ndai ko shang lom ngai, bedu be sorai, miu be sorai. Training pini, ante yong an sai mung. Dai glu ba ong dang shune jeju lang te ko. Ya ko na tun nong jingkit angang anu ka do. Amen. Amen. Amen.